Aphira, kumno ngan leh haba ka samla jong nga kam treh ban pyntip ban ïathuh noh ha ïing ba ngi la ïalang, wat lada ngi la ïalang slem bad wat lada ka por ka la dei ruh? U paralok u buh ïa ka jingkylli hapoh ka Aphira WhatsApp account. Mynta ngin ïa kren, bun ki paralok ki buh ïa ka jingkylli hapoh ka Aphira WhatsApp account ne hapoh comment section jong ka channel jong nga. Mynta ngi kren ïa ka daw ba nyngkong. Na pdeng ki syntiew baroh kiba phi la ïohi, phi don ha, phi ïohi ha ka kber, phi jied kawei ka kynthei. Lehse ngi lah ban ong ka Kong Bihlung. Kane ka Kong Bihlung ka nang ban sait tiar, ka nang ban sait jaiñ, ka nang ban sait ja, ka nang ban sait doh, ka nang ban sait jhur ruh. Nangta ka smat ïa leit ïa mane, ka tip ïa U Blei, ka burom ïa ki kmie ki kpa, ka burom ïa kiba halor jong ka, ka burom ïa phi, bad ka nang ban peit ïa ki khun, ïa ki hynmen ki para. Kata ka mut ka nang ban sumar ïa ki khun ki kti jong phi hadien. Mynta phi ïohi ïa ka, phi ong kane ka kynthei ka Kong Bihlung ka la long kaba biang na ka bynta ka jong phi. Phi la shim ïa ka rai ba phi kwah ban ïathuh noh ha ïing, kam mut ba phin mut ban ïathuh noh bad ka, ba phin ïashong noh bad ka hadien ba ka la ïathuh ha ïing. Hynrei phi shu ong ïa ka ba kan ïathuh noh ha ïing, tang ba ïa tip noh ha ïing ha sem ba phi la ïalang, khnang ba ban ïa kham ïa don shuh kata ka jingïadei kum ki samla kiba la rangbah. Bad hadien 4 snem 5 snem phin sa lah ban ïathuh noh bad ka. Mynta phi la ong ïa ka, hynrei kane ka kynthei pat ka ong ïa phi, ap, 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 sa ïathuh hadien, sa ïathuh hadien, sa ïathuh hadien. Ka buhteng, buhteng, buhteng. Kaei ka daw? Phi kwah ban kyntip ïa ka daw. Mynta ngan ïathuh, ngan jubab ïa ka daw da kaba nga pyni ïa ka nuksa. Phi long samla na Bri. Lehse lada kane ka kynthei ka ïoh ïa uwei pat u guy uba kham biang ban ïa phi. Ka mut ïa uba ong kham biang. Lehse uba kham biang kam biang jam ban ïa phi. Uba kham biang kam biang jam ban ïa phi. Uba kham biang ka kamai kajih ban ïa phi. Uba kham biang ka status ban ïa phi. Uba kham biang ka kyrdan pule ban ïa phi. Kan sa jied ïa uta u guy pat ban ïa phi. Haba ka kynthei ka leh kumne, ka don ïa ka hok ba kan leh kumne, bad ka long hi ruh kaba dei na ka bynta ka kynthei, ka kynthei kaba stad nga lah ban ong. Namar ba lada ka kam kwah ban ïathuh ha ïing, mei, pa, une u samla jong nga. Hynrei ka pyni u samla ba nyngkong. Hynrei hadien une u samla uba ka la pyni ha ïing, u jaituh, um ju leit bylla, um ju pule kot lane um ju leit mareh step, u jaituh, u jai pdeh, uba pang khrew lynter beit. Uba pang khrew lynter beit. Nangta um don ka mynsiem ïakhun lane ka mynsiem ïaleh, ka energy um don. U long uba jai pdeh jaituh, uba tang ka dih biri, dih biri lyngkhot shane, dih biri lyngkhot, tang ka. Nta, u shynrang uba long low value, u bym don ka aim, ka thong ha ka jingim jong u. Kumne u guy kam kwah ban ïathuh ha ïing. Namar ba hadien pat ynda ka la ïoh da uwei pat u guy uba kham bit, uba don ka thong, uba don ka met ba koit ba khiah, uba don ka mynsiem ïakhun, ka thong ha ka jingim jong u, ka sngewtynnat, ka ïeit, ka burom kum ïa uta u shynrang. Namar kata ka daw kam kwah. Lehse kane ka kynthei haba ka kan jied ïa uta u shynrang uba ar. Te mynta balei pat ka ong ïa phi ap? Dei namar ba kaba nyngkong lehse lada ka ïoh ïa uwei pat u shynrang kan ïehnoh ïa phi bad kan sa ïalang bad uta uwei u shynrang, kan sa ïathuh noh ïa ha ïing ha sem ba ka la ïalang bad uwei u shynrang. Kaba ar, kam ong kam kwah ban ïathuh ha ïing, dei namar ba ka kwah ïa phi ba phin improve, pyntbit ïa lade ha kano ka liang kaba phi don jingduna. Ngin sa ïakren hadien kumno phin pyntbit ïa lade. Mynta kaba ar, kaba lai. Dei namar ba kane ka kynthei ka dang don u samla barim. Lada dei ba ka dang ïathuh khana shaphang samla barim, ka kren samla barim, ka leh thut teng teng kane, teng teng katai, ka pyndik, ka pynhuri, ka pynhura. Dei namar ba ka dang ïeit u samla barim, ka kwah ban ap ïa u samla barim. Kaba saw, kam don jingïeit ïa phi naduh ba sdang. Namar ba ka shu kwah ïalang kai bad phi, dei namar ba kam kwah ban sngew sah marwei. Namar ba ka shah ïeit ha u samla, kam kwah ban sah marwei. Te mynta haba kane ka mut ïa u kane, don ki paralok shynrang ruh kiba ïalait samla. Kane ruh ka jingkren kaba ngan ai jingmut mynta ka long ka ïahap ruh na ka bynta jong phi. Lada phi la ïalait samla ruh, lada ka kynthei ka shet kylla ïa phi, lane lada ka kynthei ka leh bymman ïa phi. Mynta kaei kaba phi dei ban leh? Phi hap ban pyntbit ïa lade. Kumno phi pyntbit ïa lade? Kaba nyngkong, phi hap ban trei shitom. Kaei kaba phi leh, ha kano ka liang kaba phi don. Mynta phi don ha ka jingpule, pyntbit ïa lade ha ka jingpule ka jong phi. Mynta phim leh pule shuh, lehse don shibun ki samla shynrang ki peit ïa ka Phira Channel, kim don ka kyrdan pule, lane ki leit bylla sngi. Kaei kaba phi dei ban leh ka long ba phi pyntbit ïa lade ha kano kano ka lain ka liang. Phi trei mistri, trei bha, don shibun ki khynnah jong ngi ki trei, kiba lah mistri, ki ïanap tang kumno ka lehkai, ki lehkai, ka lehkai game. Ha ka por ba leit ba la, haduh uba u manager lane u malik um kwah shuh ban khot ïa kine ki khynnah ba leit ba la. Nalor kata, ki kwah tang ka leit shnong, oh, leit shnong kane, leit shnong katai, kwah tang ka pep ha ka jingleit ba la, haduh ba u malik, u trai, u ngiah noh kum ïa kine ki khynnah ïalam ba la, kum ïa kine ki jaiñ kiba jituh. Nalor kata, ki ïanap tang kumno ka ïakren biria. Ha ka por ba la ïakren biria, ïakren kane, ïakren katai, dih duma ka lain shipang shipang, dih biri lyngkhot shipang shipang. Kane ka long kawei na ki kam jaituh kaba lah ban pynhiar dor ïa ka kyrdan jong phi kum u shynrang. Mynta don ruh ki khynnah kiba leit ba la shipang, leit ba la hangto, shipang leit ba la hangto, shipang leit ba la hangto, kim ju don ka mynsiem jingïaineh. Te mynta, kaei kaba phi pyntbit ïa lade ka long pyntbit ïa lade ha kata ka rukom. Haba phi bylla ha kato, phin ïaineh ha kato ka kam ba phi bylla, khnang ba phin kiew. Naduh ba phi long u kuli, phi long hadien u mistri, mynta phi kamai 500, hadien phi sa kamai 1000, lane 700, 800. Phi pynkiew ïa lade da kaba leh kumta. Don pat ki khynnah jong ngi kiba sngi Saitjaiñ ki la ïa kwah leit noh dang kloi, ki la ïa kwah leit dih khor, dih kiad, ha ïew. Nga ong ïa phi, nga trei, nga ïohi, nga ïaid nga ïeng kumto, khamtam ha ïew, por ba nga leit ïew sngi Saitjaiñ kumto, por ba nga leit ïew sngi Saitjaiñ. Da la jan miet, nga peit, nga ïeng kai kumto nga peit. Pang nud ka mynsiem jong nga, pang nud ka mynsiem haba nga peit. Khynnah da la ïa leit, ki dang leit beit ka lynti ka kylluid. Ynda ki la wan phai ka surok ka la kham ngiah. Ki la ïa nok, ki la ïa buaid, ki hapla dap da ka kiad ha jaka ban pyntbit pynlang ïa lade. Ka long kane kaei kaei kaba sngewsih. Phi paralok kiba peit ïa ka Phira Channel, kane kaei kaei kaba phi dei ban leh ka long phi dei ban ïehnoh. Namar balei lada phi im ha kane ka jingim, phin sa shah kyntait ha ka samla jong phi ha kano kano ka kynthei. Hap ban pyntbit ïa lade da kaba leh kumta. Kaba ar, phi pyntbit kumno ïa lade da kaba riam bha. Don shibun ki paralok shynrang kiba ïa complain, ki ong, "A Phira, me ka leh ïoh shaei ka riam ka peit? Pisa ïoh naei me ban thied? Tang na ka daw ban ïoh samla, hap ban riam kane, hap ban riam katai." Hooid, hap ban leh ïa kata, hap ban sacrifice len lade. Ban dih khor don pisa, ban dih biri lyngkhot don pisa, ban thied mobile brem, ban thep balance, ban ïa phone check shi sngi shi sngi don ka pisa. Ban leit khawai, ban leit khilai ïa ki check shane, khilai ïa ki check shatai, don ka pisa, hynrei ban thied ka riam ïa lade kaba bha, ban leh bha ïa lade, ym don pisa. Kaei kane? Kane ka long tang ka jing excuse na ka bynta ki shynrang alhia ki bym treh ban improve ïa lade. Namar kata ka daw, phi paralok peit ïa ka Phira Channel, phim dei ban long alhia, phim dei ban ai daw kane, ai daw katai. Phi hap ban sacrifice len lade. Ngan ong phi, nuksa ïa lade. Nga ruh nga don shibun ki jingeh, nga don shibun, ngam dei u briew ba wan na ka ïing ka sem ba bit ba biang. Nga don shibun ki jingeh, hynrei nga hap ban trei shitom kumno ba ngan long u shynrang uba nga kwah ban long. Da kaba nga len ïa lade shibun ki jingeh kiba nga hap ban ïaid lyngba. Phi lah ban ïohi mynshuwa kum ka nuksa, kaba nuksa kaba rit. Ha ka por kaba nga sdang ïa ka Phira Channel mynshuwa, ngam da phong bha ruh hapoh ka channel jong nga, phong kine jaiñ ba kumne kiba kumtai, ym da kren, ym da leh bha ta, hynrei ka nang ïohi ki por nga hap kwah ban pyntbit ïa lade. Nga kwah ruh ïa phi pyntbit. Namar kata ka daw nga pyrshang katba lah katba ïai ban pyntbit suki suki katba nga lah. Te mynta phi ruh phi long kumta. Kaba lai ka long ba phi hap ban leh khuid ruh. Don shibun ki shynrang ki leit kynduh ïa ki chik sma syep ja ing, jmu ja bym ju sait, ju ti ba jing, ka jaiñ kaba jing. Namar kata ka daw kane ka long ïa phi ka pynhiar dor ïa ka kyrdan jinglong shynrang jong phi ha khmat ka samla jong phi. Te mynta kaei kaba phi dei ban leh ka long ba shuwa phi leit kynduh ïa ka, phi ïeit ïa lade, burom ïa lade, ïeit ïa lade, burom ïa ka samla jong phi da kaba phi riam bha, da kaba phi leh bha. Kita kiba ïoh. Namar balei ngan ong ïa phi, balei kane ka long kumne, phi, kane ka pyrthei mynta ka la ïaid ha kata ka rukom te paralok. Mynshuwa ka kynthei ka donkam. Mynshuwa ka kynthei ka donkam, haba ka peit ïa u shynrang ka peit, une u ba na diang, une u ba diang, u la nang ne em ban puh pynthor. U la nang ne em ban riap sying riap hadiam. Lada u la nang ban riap sying riap hadiam, la biang, ïa shong noh, ïa thoh noh, u shynrang u leit trei ha ka jaka jong ka kynthei. Nangta u bsa ïa ki khun ba kha kane ka kynthei lang na u symbai jong u. Hynrei kane ka pyrthei mynta ka la long ka pyrthei kaba kylla haduh katta. Baroh don Instagram, Facebook, WhatsApp bad ka YouTube, ki kynthei ki ïohi ki shynrang kiba long high value, ki ïohi, ki lah ban compare ïa ki shynrang kiba long high value. Ngam ong ïa phi ba phin compare noh ïa lade bad kiwei ki shynrang, hynrei nga ong ïa phi, pyrshang katba lah katba ïai da i bor i jinglah i jong phi ba phin long u shynrang uba long high value. Haba ong high value kam mut phin long high value ha ka spah ka phew, ha ka kyrdan, ha kane kyntai. High value ka mut ba kaei kaba phi don ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Phi long sha na shynrang uba tang ka beh kynthei lane shynrang uba shu alia shini shatai, hynrei phi long shynrang uba don ka thong, phi long shynrang uba kwah ban long successful, long uba jop ha ka jingim ka jong phi. Hadien habud, let's say nga la kren kata kaba phi lah ban sngewthuh. Te kumta paralok, na ka por sha ka por pyntbit ïa lade ha ki liang baroh ba phi don, phim dei ban ïai, phim dei ban kmen ban sah ha juh. Phi mynshuwa, 5 snem mynshuwa phi long u nongbylla, phi long kuli, mynta hadien 5 snem ruh phi sah sah u kuli, mynshuwa phi phong kajai, phi phong slipar. Hynrei mynta ruh phi dang phong slipar sah, hynrei man la ka sngi phi dih kiad, man la ka sngi phi dih biri, man la ka sngi phi dih sikret, man la ka sngi phi leit khawai, phi leit khilai chik, phi leh ki kam pynlut shane shatai, bom soh khaw ei ei. Namar kata ka daw invest, ïeit ïa lade, burom ïa lade khnang ba phin long sha u shynrang uba ka kynthei, uba phin long sha u shynrang uba dawa ka kynthei babha na ka bynta ka jingim jong phi. Khublei shibun paralok, nga ïeit ïa phi bad nga khmih lynti kaba bha tam na ka bynta jong phi.